Keblei pi baro sa sisian pan ngap yang sombai pi syaka teknologinya YouTube channel hakaktin khasi. Hakani ko video ko bamenta kasi ngan hikaya pi ya karo kom trekam naka community tab ko badon haka YouTube channel ko jong pi. Ya kani pinyo tat anda pilayo si hajar ki subscriber. Balada ja ba pilayo si hajar ki subscriber but pimla ban yo iya kani ka option pila ban comment haka comment section harum kana bangan batai pi. But hangni ka user interface kalau hakani kerukom but kidon lightly kibenta kiba pila ban dan kam kani ngalap ni dia kaba pro rong saw hangni ka benta banengkong ka dei sipang ka video ba pila ban post ya ka video kum ka ganja trailer ani ka advertisement anta hangni ka don ru ka benta ka bar ka poll ka ba pila ban kali naki page long page ya ka channel ka jongpi bat ka benta ka balai ka dei sipang ka dur di pila ban bu kum ki ganja advertisement ani ka notice kenapa kebaikin dup yoi di benta danga ya ka benta jo ka video hangni pila ban post ya ki video ki jongpi hoi ya ki ba pila ada ban post ki por ki balada menrei kum si benta ban penim ya ka tu ka rukom rang ya ka video ka jongpi pila ban jet kani ka yarap ya ka bapin yo ya ka kamai ka biang naka YouTube channel ka jongpi lada pila stang ban kamai bat hangni kum ka nuksa ngan pni yepi ngan jet ka video ka badai halor ka invoice template ka bang ailat ba pin download klam da siwe kadi kani ngan select bat hangni ngala ban type ka kantin ka ba piru pila ban type anda pila le ka jong lojong hangni ngatho free download invoice template for your business. But hadirin bala ada ban type kumni pila ban jet ban post no mentahi lani pila ban bu ya kapor ban post kum la shai la shisngi la shamtayo lani la shampanai kata ka shong happy pila ban schedule ya ka post pila ban jet ya ka tarik ban kapor nangta nata piko ban post no pila ban klik post bat up sipang kan sa refresh nangta pade kan sa pau hakani ka benta haneng ngadon artli ti ka banang ko ngala yo ki bri ki ba page yakani bat kila vote na ka benta jo kani ka poll dengan weng no ikani ka benta bat benta danga klik ya ka benta jo ka poll pan hangni ngala bentho company ka jingkali ya ki pai ba hatu pikwa name ban tip ya ka rukom customize ya ka channel ka jongpi ka ba long responsive ka kum ki jaj device ki ba pi pendan kam nangta sa ay ka benta jo ka juba hooj la DM kana ba pintip bagi ba page ya kani ka post ka ba pibu nang ba jo ka poll ki ong hooj DM ya ka i ka ba pi kali ti pila ban klik akan ba tho add another option kana ba pinbu sakawi pide ka jat juba ba lada pim kwa pila ban bukan no da ka ba pi klik ini cross badan hakani ka benta ba syakan riang nangta sa post ya kani ru pila ban le kumju pila ban post hakano ka por ba pisong tenat lade ka ba pikwa bat hakni ngan pin ep ya ka to ka bangala post mentan sipang kadi kani ni ka bangala pro dau new line saw ka benta ka bahaneng ka nungut kin ong ho ka benta ka baar ka nungut kin ong tekan 1 daka percentage karkom khen but kabarim ka bangala yo iki bajuba kidon sis pa person ya kani ka bang kali atau pikwa bantip kumdo banshna ya ka pol lengba ka YouTube channel ka jongpi kata ka jingkali ngala kali la aslam ya kani ka bang ngamut banong but ka video ka dei kani hi ti ka jingkali ngala kali la aslam ka video ngana shukni menta namar ka jingbun kam ha ni ka lockdown but hangni nga bakla ka spelling rei compare namar la type stat ka keyboard kamla chuban respond
Ti ya kata compare bat mentapat ngan pen EP ya ke benta jong kadur ke bapila ban post leng ba jong ka community tab. Tidak pia jakane ke benta jong kadur pila ban bu kanu ke jadur ke ba pi sngau tanat ban bu namar pihak ban design chua ka software ke ba deish pang karukom ban design ya kadur. Hai ni ibenta gi bangala pen ida kane ka senduk rongsau pila ban bu ya kadur ban chu drag dan ban shim ban bu akan ni ke benta. Bat kini ki barit kidai shpang ka size bat ka jadur ayu ba pila ban bu. Dengan zoom hang ni kenang pindu itu ba ka aspect ratio jangan kadur ka de benlong r la san la ni san la r. Bat kadur kamsem la limit tang ya ka jef hendrai pila ban bu muka JPEG lani ka PNG. Ti mentangan hikai pi ya kalkom design kakum ka size ka ba yo ka Photoshop. Haka Photoshop ka size ladang ipek kakum ka centimeter kan long R4R point san popra haka width kata ka pembuat haka penkiang mat haka jingjrong pan ka height kan long hi kumju. Tikin nom ya pair nomor kumene ngal ong pi baka aspect ratio ka de benlong r la san la ne san la r ti hang ni kalong katju ti kalong square ka dur kalong saudong bat da pi kwa tip haka benta jong ka pixel kat no ka ken kalong 100 saupo pixel haka penkyang bat ka jingjrong ka width bat ka height kalong hi katju 100 saupo. Bandom penslam ya kapor ba lesi piru pismo thaj ban page lada ka suki bat lada ka slam korkom design hangni ngapan step no ya ka video kana ba pinduk smotanat ban page ti korkom design hangni ngala pan step hila ban design kan kum ga jing sobit ka jong pi hendrei kamdei bat ban long ka ba kiwei kinom smotanat ban page design hakata korkom ka ba kan long attractive bahkan kering ya ke kamat jogi long page. Tiang ni dengan desain takat ni Henry kelak kering ya ke kamat jong pi ki page ya kini. Hadi nang tapat pila ban select nak ni ke benta jong ni ke ba don rong blue sajid ya kadur. Bat hang ni ngadong pi ba kini artli ki biang ba isbiak ya karukom long jong ki. Kani ka wei ka biang ha kani ka bentala jong bat kata ka wei ka barit ru kalong ha ka juk karukom long ka balong responsive pi kani ka don la ka jong da pi pe ya ka PC kan ba kani pat da pi pe ya ka device ka barit kum ka smartphone ti pila ban reposition lada ka tam pin sai i hang ni lada ka dunar pin sa yo i ha kani ka benta handrai kani ka bangan design ka size ka bang IP ka long be spiak kamsem la tam ni kamsem la duna bat ta ngan save ya kani ka preview bat hang ni ngan type ya ka kentin ka ba ki subscriber gila ban page bat kino gi barang thamai ya ka channel jonga kiru gila ban page hang ni kan tho hatu phi kwa ban tip kumno ban post dur lengba jong ka community option ha ka YouTube channel ka jong phi sngo ba ban subscribe nang ba pinyo ya ka jing hikai ba khambania ti ya kani ka jing tho anga tho hangni bangan post rengkat bat kani ka dur khnang ba ki ba pen kindup sngo tho bat kini yo jimot khamsai halor ka e ka ba ngalabu ka dur ti phiru phila ban le kani ka rukom khnang ba phinla ban yo ya ki subscriber ki balong testa na ka banta ban pe ka video ka jong phi ti ap sipang kan sa refresh enda pila ada ban post bat kan long hakani ka rukom ti perlok nga kermen ba pi tana dikani ka video wat klet man kersani ni na ka post ka por ba pin like ba pin sam shikiwai ba kham tham e na ka banta ki ban thamai ba kin subscribe ikani ka channel ko de shibuan